beli pi kipat ba sasisian pat yuan pai biang sepi hak abai de bet ka film kejuk kumbang ilada penbenah kini sisngi arsengi ban mentangin penbenah biang sepi kipat ba baya ka film kejuk ngin pen ipat ba no apo biju cinema hall Shillong nadu ka khat santrik jong mentau benai Julai hadu ka arpway trik jong mentau benai Julai ngin pen i kene ka film tang steo de kum ta ngin nomla pan pen isu hadien de kum ta nga ka pa di pi kipat ba snop ha ban wan ma pi ban ai ka jing kersan dak ba non bet sakhi hi kene ka film apo biju cinema hall Shillong kapor wan pen i kene ka film kan de kapor khadwe siteng men step arbaje janmit san baje janmit pat ha kapor nyo baje demit te kumta ngam dren kamban batai hak bede bet khana jong kene ka film te wan hi ma phi ban sakhi bat pet ayu badon po jongka shishu nga kapat ya barok ki youtuber hak baki la upload lang kene ka video po kai channel jongki kanam dan kanur ka jengta ya channel jongki namar gila bu common creative kum kadak bapin support lain ni dak bapin sapriang lem ka kubot sekiwi pat ki pom yo sngo le se anre den ba ka YouTube channel jong dak bap ni rapan upload lang ya kene ka video ko banga keren menta khnang kan long ka jingrap nak leng jong kiru yengi please bro sim ka kunde jing e cha phi ka be hasr nge chong phi nang wan ban ta ban long ka jing kan ma ban long ka jing kan ma nang wan ban pa ban long ka jing